Ha ka jingilam jong ginong ilam bat ginong mikmat kaseng BJP kiba kedhup yau Rikman Momen nubri presiden jong ka Meghalaya BJP bat menteri ka sarkar MDA2 uba ALHEC kilalit bernia kendu markmat bat menteri ka sarkar Padang uba pet ye katanat ki kampo yeng jong gari u Amit Shah ha ka jingwan jong u hapo ka jela Meghalaya. Hagani jing ye kendu kita kinong ilam kila yo ban keren halor ki mat ki bah khamat ne jong jela bat ki badon kam ki ba kentup kum ga jing itu ye kitin khasi bat garo ha ka kernit ba phara jong riti sencar gari nang ta ka jing dawa jong jela ya ka jing non kam ban pentri kam no ya ka ina line permit lene ka ILP bat ka jing pili ya glanti ya cheki yo ye dia thet jong than chatai lamingi lengba jong jela Meghalaya ya ka bawa Amit Shah ulah kongu ban bisar bania halor gini kimat. Shushu Amit Shah olah khot sung baru ye kinong ilam niam jong jela shan nong ba Delhi kaban long hapo kajing lam bat kajing penbet jong presiden ke BJP Meghalaya Rikman Momen bat uba ALHEC ban ye keren halor ki jingdon kam ha ka baide bat ke FCRA lane ka Foreign Contribution Regulation Act bat ru ye kajing ai jaka nong ba Delhi jake KJP Senat.